Kublai pi baro sesin nga angu ublai nam ta kani kapor bahwa ahenga ka ban yo ban yang hani ka jaka ban biasa mat pi na ka ktien ke ublai ka khubor par ka khubor ka bang kwa ban yasa mat pi hani kapor ka dei ka jingwan asin ka jong Jesus ka jingwan asin ka jong Jesus ka dei ka mat ka bayar bha ka bajrong bha handai hakan ni ka video ka bamenta yang yasa mat pi sha phang kita kidak isin ki ba kedau kata ka jingwan asin ka jong Jesus kala hajan kejingwan asin ke jong Jesus kalah hajan. Kejingwan asin ke jong Jesus kadai ke kejingwan asin ke jong Jesus kadai kata kejing kebangi aphi nanti bau Jisu kombo lakular bu unsawan ban simtina yangi nakani ka perthai kanang baha kata kejaka ka bau udon ka bau lalek ban penkre nakabenta jongi unwan bat ban shaw no ingi ban simti ingi ban yalam ingi syata. Kejingwan asin ke jong Jesus kadai ru ha ke kapor kejing terang jong kita baro ibadai ki Kristen ipai ki balanget hu ki bala pediang hu ikwa bani iu Jesus wo wan biang pat ban sao no ingi bani yo bani kendu yu kata ka kejing kwa ke jong bani i lau nong ya lau jong nong pen em bala kloy ban syaya lo keding pna na ke ban jong ni bala sius pa ingi dalam ke jong kasnam lo keding pna par ulah kular buan wan yang sesisen barwan shaun opat ini yakini kiktien nisham ningkong how you honest kanang bakat sa wat khat ka baningkong hadu ka balai ka baong kumne ujisu ukran kini kiktien uong kumne porki kuslain ka donut jongpi to nget pi how blai to nget hangaru hakaying ukpa jonga don bun ki pulit jongne lamda komta ngalai thu hapi naba ngan salet no ban kre ka jaka ya pi anda ngalalet no bat bangala kre ya pi ka jaka ngan wan pat bat ngan simpi ya pi haladihi baha ka bangal long manga piru pila banlong kita akan perlu bagi kediki tintin ujing kular di bau Jesus kular hanga matapi bat nila wan song scam ni kini ujing kular jong Jesus bakin sa urlang bu jisu unsawan humnong nila wan song scam kata nyepet banga na ningkong kisiem kanong bapra de khot basan phun riu kaong kumne tolong bala ker khuyu utrai ubala ai ka jingsong that haki halaki breu di Israel kat bakum ka ba ulakular baro am sim ladu ai ka wei ka ktien na ka jingkular pa bha jong u baro ka ba ulakular de ka kti u Moses u Shakri jong u ipi palok ba ai ka ba bleu ulakular lingba jong Moses o unwan lam no iki breu ki Israel ki badan ha Egypt ki basha rimrau ha Egypt batu kapur unwan lam no iki ban pelat yaki na ka jing sha rimrau ban yalam yaki sya kata kari ka batu da ka dut mata ka ngap sya kata kari kanan kala urlong sisa ublay sisin mulak keren umju dan kelasyo ika bulan dep keren kasam ke baprapu kendai ke dekot ke balai pusau ke ongkumne yala ke jutang ngan om penken lemne penkelai ya kata ke balami no na kermiang sentur jonga ilkum ta para ublay jongi ulong ubangila bansanya buat ublay jongi ublay ubam jukla ubam jukla kata kadawi ke bulak keren ru pen kelasyo ya ka nang ta hau Joshua kal nong ka baat we dekat pasau pesan ka ongkum ni kam syem doi na ki babha ya ki ba utarai ula keren hakaying Israel kalawan long baro om syem ladu ka ru ka utarai ula keren ka babha hakaying Israel kalawan long baro komta iktien ki jong Jisu habu ong bu unwan kamut unsawan sisa nang ta jingkhan kal nong ka baat kulai dekat bak khandai ka ongkum ni ublay umlong ubreu ba un lamler lamni ukun ubreu ba un kelak bamut ya ka ba ula ong un amle lani ya ka ba ula kren un am pendep na ublay jongi ude ublay bam jukla ibreu ho kilak ban kular ndai bun sin kimla ban pendep kita kicing kular amar ki ibreu ndai ublay umlong kum ubreu ublay sin bula kren un le ya ka un pendep ya ka bat sakawai ngiken mau hakapor ke ba nila mas scam ya kata kejingwan ke jong Jisu hadu kata-kata namarba hakapor bakapop kawan rong sa kaperthai ublay ula kular bawon sapha ya uta khun jong u Jisu Kristus
Yo tau Messiah uban wan ban sius pa no ini ban pen im ini ban pelat ini na kejing long marau kapop bat kata tela kabangila ban syam ni kong kani kejing kular tadai na po Genesis kal nong kapalai ka dekat ka bakatsan ka baong kumne bat ya kejing syun ru ngan bu hapdeng jong me pamut hapdeng jong me jong sen jong li jong setan bat kata ka brio bat hapdeng usembai jong me bat usembai jong ka usembai jong ka un penluat eka khli jong me bat me men penluat eka khong dong jat jong u kani ka di jing thul pa ka baning kong bau blay un sapa yo Jesus Christ yo tau Messiah yo khun jong u jakani ka perthai hang ni lo ong bau sembai jong ta ka brio ndai jong ka im ndai jong ka brio ka bayang ya ka balang jong blay na ki brio jong blay ki Israel usembai jong ka un penluat eka khli jong me u Jisu un penluat eka khli ka jong jong setan balai ka khli namar ka khli ka yang ya ka bor ka klien pareng le singilaban ong ya ka authority usetan hadien bau adam ula lepop usetan ula yo ya kata ka bor halor jong ni ka perthai berkuai halor jong adam ya kata ka authority halor jong adam halor jong ka perthai hendai u Jisu unda lawan un penluat ya kata ka authority ka jong setan bat uni usetan pada un penluat ya ka khongdong jat jong sisangi i ya kata ru bu Jesus Christ uyap halo kading pna de bala pendap ya kata tingi i ba kumno ba ka jingkular ka jong blay sapang ka jingwan ka jong Jisu ka jingwan ka baning kong ru la pendap ya kata la pendap ya kata nya phai bat nga sha u mika ka nong ka ba san ka khot ka ba ar ka ong kumne henry ma pha ka Bethlehem Ephrata la phalong ka barit hapadeng ki hajar juda na pha keng un mi hanga uwei uban salong unong sinshar ha Israel uba ka jingmi jong kalong na men hendai nadu bom jukut i perlok ba ka Bible ka de thulu pa ba sepang kata ka jingmi ka jong utau nong sinshar ha Israel ubade u Jesus Christ uba ka jingmi jong kalong nadu menno nadu men hendai nadu bom jukut tinggi i hang ni nang ta ka jing tho sapang ha Isaya kalong ka banyo umno ba yo Jisu an sakha hukum ta ter ngi kini jingi thu pa bat kini bar khoj ru la orlong u Jisu la wan ha kasen ka bening kong bar kum taru un wan biang ha kasen ka par nila masung skam ni kata te balai ngi de banyalap de kata jingwan asin ka jong Jesus Christ ka bening kong ka dei ba kani ka di kumbala ong meneh ka pasdang kani ka de jing thrang jong ni baro kita kiba ayo jingpen im nau Jesus Christ ni kwa ban ni kendu ban ni iu Jisu markmat utrai bot nong pen im jongi ubala syayap halo kading pananam ta jongi kata ka diging thrang jongi baro bangin im bat ujunam majunam atau pikuan em perlok ni kata pikuan em ni kata ngata ka daw ka de ka bangin ya lap ya kan ya kejingwan asin ke jong Jesus Christ ka Bible ko ong kumne hau titas kanong ka baar dekat bakat lai ong ibayak ni ya kata ka jingkerman basuk bat ya ka jing mi pau ka buram jong blay bakraw bat u Jesus Christ unong pen im jongi kata ken ka de jingkerman basuk ha ka Bible parang ko ong ka great hope ka jingkerman ka bakraw bangin ya kendu bangin yu ngin yu khni ya ka buram ka jong blay bat yu jong Jesus Christ unong pen im jongi ena ta ka daw ngi lap ya kan ka jingwan asin ka jong Jesus nama ka jingwan asin ka jong Jesus Christ ka di ka siru jong ka jingpen im ka Bible ko ka singi jong ka jingpen im Hebrew nong bakhandai de khot bak aku prak ong kumne kumta u Kristu haba laknya aingu tang sisien yu ya ka ban ba no ya pop jong ki babun un mi pau ha ka ba arsien lemba ka pop ha kita ki bakmi inti ya ya ka jingpen im ka Bible ko ong un mi pau ha ka ba arsien lemba ka pop ha kita ki bakmi inti ya ka jingpen im yang ila pen im chwa habangi pediang yu Jesus Christ habangi nget yu Jesus Christ hakapor bu Jisu uyap hakading panau sya nang mata jongi ulah thiet no ingi ulah sius pa ingi dalam ka jong ka senam dalam ka jong ka jing im halo kading pana lapun im ingi ndu bengi nget yu nyedu bengi pediang yu ha ka jing im ka jongi
la pen im ngi Henry kani ka kentien jing pen im hang ni pan kayeng ya ka jing pen im ka balik sing la ban ong no ka jing pelat no sendon nak ni ka perthai ke bapop ka bajinjar ka basitom ka bai kendu jing e nak jing yap ni ka jing sniu bar katakan kayeng ya kani ka tin jing pen im hang ni Henry la pen im ngi la pen im ngi pat na ta kadau hadin bengi la pediang Jesus Christ ngidai pat ban long ki bayai ne ma ujisu ong kum ni Matius nang ba apsa kan khat lai ong ndai jar ubada yai ne hadu ka bakut utaken uban yola em na kata kadau nidan kam ban long ki bayai ne hau Jesus Christ hadin bengi la pediang yu hadu kata ka singi jo jingwan ke jong ban syam yangi bengi long ki bayai ne hau dai tang bengi long hata kadur bengin sala banya kendu yu ban let lang batu syakata jaka ka ba la pekren ka mata ka jongi Atau Jesus Christ ulajan wan sisha kata hati jing peli kepada kambah ini begini dia pulih begini yit beni anta atau Jesus Christ ulajan wan sisha ne kalong ke basuk le se dengan ong hoat ulajan wan bar kalong ke basisha pat lang ong makanaru kata hoat Jesus ulajan wan henry mentang akwa pi ban wer pi begini let lang mentang banyak pulih nak katin ke jung blek nang begin long ki basungo ngindon da kata kajing nongrem ke pas kem abang ni amu Jisu la janwan mu Jisu Christ la janwan haka wei kesni haka puar ke Jisu dang syong halor ulum oleh isenram jong Jisu Christ kilawan but ki kliu yong lanu kata kapur kan long lani lanu kata ka jingwan jong kan long part kilai ong kum ne ngin syam kan ni homathe sonong apsa do kat balai ong kum ne di haba udang syong halor ulum ki oleh isenran kilawan hau jar ia ong tu ya thu angi lanu bakini ki e ru kinlong bat kabakum no kadak ke jingwan jome bat kabawai no kani kepertai di senran hani ki wan Jesus Christ ki kli hu ki e kita ki dak jong ke jingwan jo u jong kata ke jingwai no jong kani ka pertai di senran ki kli sepang ki dak kisen ki kli sepang ki dak kisen Tiu Jisu uya thu kum ne ka jubab chu ka baning kong e wong pat kani ngin pulia sepang kadak ka baning kong namar ki senran tu ki kili sepang ke e kita ki dak jong ka jingwan jong me bat jong ka bawai no jong ka perthai ki kadak ka baning kong bu Jisu Christ ukran han ne wong in syam Matius nom apsa do khot basau wong hum ne Tiu Jisu la ya thu bar ula ong hati to sumar ba unuru syukor ye pe syukor ye pe de kumta parlok bai kadak ka baning kong e bu Jesus Christ ula janwan ka baya thu ni bu Jesus Christ ula janwan kan dai ka jing syukor ka bakum no kata ka jing syukor kata ka jing kli mau Jesus ula ong hang tu ong tu sumar ba unuru syukor ye pe syukor ye pe Eke kata jing syukur ka dekat basan ka ongkum no. Nababun kinyawan haka kerteng jonga. Tidak ong manga uba ukris. Batin syukur ya sibun. Ibun kiban sawan ken sa ong manga ngaba ukris, manga ngalong ukris. Ban tin syukur ya sibun ba. Hari ni kapur ngadon katu kat ni telik video. Tiba aku pun pelien ka bentar jong pi. Kanang ba pinyo i ba kini ki bu Jisu ong ba kita kin sadon kita ki brio iban kiban ong manga ngalong tau Chris but tin syukur no iki babon aku apan pelih ni mata kini ki video ba pini i bangi ngila im ha kita ki por ba kini ki brio kila wan la ha ka ni ka ya ka jongi kila wan bun ba ki belawan ki belakam ni dia bikide Jesus Christ ha ki bun ki jaka ha ka leng ka perthai Dengan aku akan play pi kat tu kat ni video kendit bat ngenum lak ban play lut nama ki bon ha ki belakam ni dia bodi Jesus Christ bat ngan play mata iwe pi iwe hadin that word dead to sin Jose Luis de Jesus Miranda claims to be the second coming of Jesus Christ, and his followers believe every word. This is a historic event.
knowing that God is here on earth. I am the second coming of Christ, that Messiah that they've been waiting for. Ipi perlu niu beliau kam bau deu Jesus Christ. Paru ong ngade kata kejinguan asin kejong Jesus Christ. Bat hakatu kata pia PE betho SSS kamut 666. Niu beliau ulawan ulakam bau deu Jesus Christ bakade kejinguan asin kejong Jesus. Bat kibun ha beliau kibanget ru yo hakane kapor. Bat udan la kajong ka jing mane lese. Kebahe baki beliau hang tu kilet banyak mane banyak ruai banyak syakri hang ta. Dikinget bau niu deu Jesus Christ. Dang ta dang don sakane ko video pada. By Pastor Apollo Quiboloy, the most successful of the world's self-labeled saviors. The official coming of the Son of God was in April 13, 2005. He was an obscure evangelist from the rural Philippines until 2005, when he announced that God had appointed him Christ on earth. His reward for a pure life. Sinful thoughts, anger, lust, any of those things, you don't experience those on a daily basis? As a human being, Yes. I have already overcome. Ipi perlu unsung niu beliau ong kumna. Ong ba u Jesus lawan hau benai April kat laitrik benai April Arhajasan. La arhuisnem mentah. Arhuisnem. Minchwa. Ini ki beliau kiladan. Nang ta deu don suni wena po Afrika. This man claims he's the real Jesus, and everyone around him thinks it's true. Is he the real Jesus? He's the real Jesus. I like Jesus. Hallelujah. But not everyone is a believer. I don't think it's real. That's a con man. That one is a liar. You have to crucify that one. I am on my way to track him down to see if Jesus is really back, or if this is just another cult. If you knew room ju beliau ban po Afrika ulah kam bodeu Jesus Christ ban bon ma kila ingat you kila ya bod you. Kini kita ki bersyukur nang you don suni way ban po Australia. Since I've been on this path through AJ's teachings, that's how we come to God. AJ, do you always tell the truth? I always attempt to, as far as I know it at that time, yes. So, did you walk on water? No? Did you raise Lazarus from the dead? Yes. So you saying that you did some sort of miracles, but not other sorts? There's a few miracles in the Bible I didn't do, but the rest you did? The rest I did. Most of the miracles involving recovery of people's sight, the recovery of their limbs, but the walking on water is one of the ones I didn't do. Yes. Another one that I didn't do was turning the water into wine. You didn't, so you couldn't give us a nice little You want to drop Chardonnay? now, do you? No. No. Ipi perlu nilai kini. Kila jah kita kiji syukur puji sulaong. Tu sumar ba unu ruun syukur no ipi. Padu ong komno babon kenyawan kini ong mangau Chris. Pakin syukur no iki babon. Nilai ya kini. Eki hemat kejongi. Kila urlong. Iki bu Jesus Christ ulah debi thul lupa mensyuar nama ulah debi ya kata. Ulah debi lupa kini ke Bible ko ong ba ublay pun benar. Ya kaba kut na kaba sedang. Iki bau Jesus Christ ada dia tho ingi hangi banta kala jah kamat jongi. Dina kata kadau mila ban semua scam bah. Bau Jesus Christ ulah janwan banta. Uni ubri ukam udi Jesus Christ. Uang ba ngaklam cemayat ha hendak baka Bible ko Jesus Christ uyat hanor Nang ta de uang ba uklam cem penkala wan ya kata ko Ka baka Bible ko baka kamba ka baning ko ek Jesus uliak ka de kejingkan kala wan ya ko Ikum ta kini ki wan mang tho bria ya ka jing im ko jong Jesus Christ. Barkum ta ter. Ibun ma ki ba phila ban wat hi phila ban sngap hi kan ni video ngamla ban plelut ki bejrong kini ki video sepi. Phila ban
Squat ban pen ipi knet ba pen sung tho pen tip ba kini kitin wu Jesus Christ Ukraine kila ja kila urlong. Hakan ni kapor ka jongi. Throughout the Bible, prophets, angels, and Jesus himself all promised that the Son of God would return to create heaven on earth. And throughout the ages, billions of Christians have wondered, when? But what if the second coming is here, now? There are a number of would-be messiahs who claim exactly that, and few are more physically convincing than a former Russian traffic cop named Sergei Torop. In the woods of rural Siberia, he is known as Vissarion, the teacher, and around 5,000 disciples live around him, growing their own food and feasting. Meanwhile, in London, David Shaler says he is the true Lord of Lords, but unlike Vissarion, no one believes him. That doesn't bother me because I was chosen by God. The former British intelligence agent says his body was filled with the Spirit of Jesus in 2007, a conviction which intensifies on a visit to Jerusalem. We're in the Church Holy Sepulchre, and this behind me is supposed to be the tomb of Christ. Well, I'm Christ, and I'm not in the tomb, I'm not dead yet. Ikum ta ung pa ubriu ang bangarong adeu Jesus Christ. Nga ngadeu Jesus. Uang bapet kan ni de kulum jing tep jong Jesus Christ. Hendai manga ngadan hang ni. Aklam semayap uang. Pi gini ki beriu ki bala sya elam bakla hau setan ban len wat ya kajing yap kajong Jesus Christ. Mala dau Jesus Christ uklam chung mayam. Manga mapi ngidang sa ki pop kajong ni. Hendau Jesus Christ wayap bat ulami pat. Kata kadai kajing sisa baka Bible kaya thu ni. Bat kini ki beriu ki alam bakalai babun ha ki beriu. Ki beriu ki bam tip ikatin juk blai ki beriu ki bam nget ya ka jing tho bala tho aka tin chung blai ki sha elam bakla ki ki break bam puli ka tin chung blai ki break ba sum nget tang kat ke ek baki ki osngom ki but ya kini ki sha elam bakla no kini ki sha syukur no kini nang ta de nila ban iru hakini kapor ke jongi pementa ba ki don ki break ki bakam baki long ublai hang ni po pertai baki kam baki bat ya kajaka jong blai hani pertai iba kam baki dei maki kita ki bami pli ha kajaka jong Jesus Christ iba yang ha kajaka jong Jesus Christ iba ong baki la ban map ki pop mu Jesus umat ki pop jong kiwe kiai kita kata di jing kali hakan de kawai ka kot the great encyclical letters jong upop Leo ubahat lai uang kume ngibat ya kajaka ublai crowbor ha kani ka perthai hakasla ka balai spa sao jong ni ka kot ka bamut da katin phareng uang we hold upon this earth the place of God Almighty I kamile de ba idon ha ka jaka jong blai ha kani ka perthai ka bamut ba kila sim ya ka jaka jong blai kani ko perthai ila penyiring kat ile dia padu blai I kamile de ba kila dai u blai nang ta de buai u brio bu kata u cardinal Giuseppe Sarto uba longpop payas bosipau ha usnam khat khandai spa lai uong kum ni upop ulang unong ikmat jong u Jesus Christ he the pope represents Jesus Christ himself iong ni kamut ba u yang ha jaka jong no jong Jesus Christ kamut la kam hi bu de u Jesus Christ nang ta de sa ka wei pe ka kot ko ong kum ni ha ka spa snem ka ba khandai Upop Nicholas ula ong hausiem Byzantine Michael ubalai upu ubala khot kum ublai da Constantine ulong ubam la ban khum ne pelat da ubreu namar amla ban bishan ya ublai da ubreu pi hadu kan ni kinut ban ong uni upop uong hauni usiem Byzantine uong ba tai u Constantine ukhot yanga ublai ti kum ta pin menum la ban bishan ma me Muslim, memang ban besar mame ban pelat ani ban khum mame yang manum la namar ba ubriu umla ban besar yo blai kini kila wan berkila kam kila sim ya kajaka jong blai kila sim ya kajaka jong Jesus de ki kam ki jong ki de ki jing le ki jong ki ni I ya kata the Church of Rome is just riddled with all kinds of additional superstitions and traditions. In their eyes the church was God
And the Pope, of course, came to represent God on earth. So being right with them was equal to being right with God. Nang tade hakan ni kawai kapat jing thok ka gloss dan ni ka jing thok yarap jong ki extravagantes jong upop John uba art ki collection jong ki hukum balang kita ki decretals ki bala thok haka spa snem ka bakat saw ki bala nyo baki don ka bor kerpang hati an balang ki kanon lo ka ongkum ni Henry ban ngej ba upop uba utrai bat ublay jong ni bat ula peni yakini ki hukum umla ban peni yaki kumba ula le kata ke jingnya kadai ke jingnya pernyam kamu iu kene jing tho kamu iu le se de pim sung thu ngan persang man batai pim sung thu ki jimut jong kene kamu mut ba ladangi ong ba upop umla ban ong ye kini kien ba udai blay ladangi ngim nget ya kata kamu ngi long kita kinong le persa jong Ra pim nget ba upop de tau blay lan de ba upop udan uyang ha ka chaka jong Jesus ne bakila ban ma ki pop jong ki brio Karena ngimnget dia kata, kamut ba mga mapi ngilong kita inong hilek persak rani kita ijinge pernyam. Haka klien parang kiong is to be accounted as heretics. Kong dengan puli dekat parang kong ni. But to believe that our Lord God the Pope, the establisher of said decretal, and of this could not decree as he did decree, should be accounted heretical. The heretics. Kum balong ki reformers jongi. Isa keng bagi kita ki heretics, kita ki nongil epesa, kita ki bapai dia no. Ikum ta perlu nilai kini ki berkhot bagi laja hakaman jongi. Da jin syukur kalawan, kaladon hang ni. Bat bun ba ru ki ngek bau pu udai uta. Ka Holy Father kiong. Haka Bible ni siam bau Jesus Christ upanung tam ni kata kakrian Holy Father tang haka por ka bau ukran Uduai sukpa. Tang hakapuan ke Jesus Christ uyakran bukpa. Uduai sukpa. Kadai kerteng kajong ublay marway kata. Mday ubriu balak bansim ya kata. Nday hang ni ngi iman no bansim. Mono besikot kpa bakut ya no. Nang tade kabasmo pla kalong ba. Wat haduk kini ki presiden ki prime ministers jong kiri beper ki nongelam nyam beper jong kiri beper Jom ki balang beper ki sim ki upop kum uta ubah klik tam ngan play ni kawai ke video kaba kadon kawai ke interview jauh ni Presiden Bush but hakan ni ke interview Bush uang bahapor bangapet haki kemat jong Benedict XVI uang ngai jauh blay Sengap himapi, baik himapi. Solid principles. And I'm going to remind his Holy Father how important his voice is in making it easier for politicians like me to be able to kind of stand and defend our positions that are, I think, very important positions to take. Mr. President, final question. Yes, sir. You said famously, when you looked into Vladimir Putin's eyes, you saw his soul. Yeah. When you look into Benedict XVI's eyes, what do you see? God. Good way to end the interview. Thank you, sir. Thank you, sir. My pleasure. Yes, sir. Thank you. Pi parlong ba yang ni. Kumno bawat deki nong yalam jong ki ri ki bakrau bharu. Isim yu pup kumbo de ublay. Isim yu pup kumbo de ublay. Tinggi kan yang ni ki berkhoi ki bawjis ke swada kran ki jing pendep bakin sawan bun ki bansa kam baki de Jesus Christ. Kila dan hang ni. La aslam kila dan hang ni. Aslam ba. Ndai bon apa yang jongi bon ngintip ikin ki kay berkhoi. Ngintip iru em la buri ikin nangi berkhoi ngidan haka jindum. Ndai menta ngej balung ba jong ni kubor. Ka jing shai jong ka gospel ka jong Jesus Christ. Kan let kanเป็นทบายเพกันเป็นชายเพอีกจริงมุ่งจะขัดจงเพเป็นขัดทำไมเป็นขัดทำไมเนาะหากคุ้มโนกระปวดกับบังงี้เอ็มมันตาอูจิสุลาจันวันตัวdi kadakกับบันนิกงมันตั้งงี้ไปอยากkadakกับอาร์อูจิสุองคุ้มเนี่ยตัวสมารนักนั่งitu lupa balam ler kibayawan happy haki jangkup seni lang berot henry hapo kilong kisuri bapinjat hapo apat kilong kisuri Iba penjat uang tu sumar. Nak kinong itu lupa balam ler. Ti uji su lah keren uang bau kinsawan saya kita kinong itu lupa dek balam ler dah. Hakataka kinhun coba pipidan. Bat ini kibawan kiwan kikup dekat janji ni lang berat.
Haka Bible haba ong sni lang brot kamut iyo. Ulang brot haka Bible uyang yano. Uthau yano. Uthau yo Jesus Christ. Hinsyam ya kani ha u Yohanes kalang maningkong di khot ka arp pandai. Haka por ka bu Jesus ulet haka ban sya pen baptis ha Yohanes na pen baptis. U Yohanes na pen baptis habo iyo Jesus bu wan cika jing pen baptis. Haka wa Jordan uang kumne. Hakami ukhon lang brot jong blai. Uba ba no ika pop jong ka perthai. U Jesus u landing laban ong ulang brot haka Bible uyang parsi bayano. Ya Jesus Christ. Tikini ki beliau habaki wan kita kinong itu pa balam liar habaki wan. Kidon ya kani ka Jacob sni lang brot. Kabamut baki sabar haba pipet ya ki. PE kumba idai kita ki beliau ki jong Jesus Christ. Ibawan banyalap ya ka gospel. Henry hapo pat kim dai. Hapo pat haka donut jongki haka mensim jongki. Kim dai ki jong Jesus Christ. Henry sabar habang ipet na sabar ki kumba ki lang brot. Hi kumba kita kita kinong itu lupakan ki jong bleken. Hi bak kinong elap ki jong bleken. Henry Jose hapo apar kita ki suri ba penjat na. Dikini kinong itu pa balam liar kila bun ba mentaru. Wat ha perthai borokawai pila bani iya ki. Bat hang ni hari jong iro. Wat nung song thuk bakala ban ong bangi hang ni hari kasi jongi ngimdon kini kinong itu pa ki balam liar. Hi bawan ha ki suri kup ki suri kup silang berat. Iba i kumba ki dei ki syakri ki jong blai. Iba i kumba ki keren ni ka jing sisa. Henry Fose kini kan kita ki bayalam ni ki brio ki kin hun. Sya ka jingjat ya kita ki langrat sa ka jingjat. Bat upol ru keren ya kan ya. Bat nadu ka por jong ki apostol ru kila ya kendu ya kan ni kila iting ho pat kini ki nong thu pa balam le. Upol ukren kum ni hapo ka sti jong u ka baar si nong koren nong bakhat lai. Kalau nong bakhat wai ka bakhat lai do khat sanu ong kum ni. Namar ki babun kita kilong ki apostol baharsap kinong tri bersyukur kan ki bapen seriye milade ya ki apostol ukris nginlingo le ya kata namar usatan hi upen seriye milade ya angel ka jingsai namar kata kamlong ka baplai lada kita ki syakri jong uru ipen seriye milade ya ki syakri ka hok ki ba ka bakut jong ki kalong kat bakum ki jingle jong ki. Hukum ta perlu being bandan du kapor jong ki apostol ru. Kila ya kendu bat kiniki, kila ya tingku bat kiniki. Apostol ki ba arsap dan kita ki apostol jong setan ki papen seriem la dia bat ki apostol ki jong Jesus Christ. Iu pol uang bakal ngin lingok le ya kata. Uang bawat setan ru upen seriem la dia baru angel jong kajing syai. Baru angel jong kajing syai. Hukum ta kamlong ka bapelaken bagi kita ki nong itu pa balam le ru kinuan kan. Bagi badai kita ki apostol ki jong Jesus Kristus nekin kita ki syakri ki jong Jesus. Jisu uang Jisu Matius nam arpsau dekat ka ba arpsau do arpun re uang nabaki Kristus lam leer barki nong thu pal balam leer kin ni barkin pen i ki dak ki bakrau barki jingpala kat ban syukur ladala wat ye ki balajit hakmi ngalai thu lupa hapi namar kata ladakin ong hapi hakmi udan hari klau piwat mikno hakmi udan haki pulit berjajar piwat ngai. Tiu Jisu ya kran hang ulah kran lupa hang ni uang bakin sawan ki kres lam leer. Ba kita kinong thu lupa balam leer. Ningkong eng kwa pi pin song thu ika jingmut haba ong kres lam leer. Bun apa jungi ngisi ya kran bahasa phang kata kakien kres lam leer. Kamut iu ke haba ong kres lam leer. Bun apa jungi gidang gijing sutu uwa bakala bahasa phang kata kakien kres lam leer. Ngidang perkhat ba kres lam leer kamut lani utau antikris undai utau breu bele si wapong sut yong bodai khamat yong basong kali ke bayong tau basniu bha ubale ki kam ki basniu perkhot ndai kumta haba ong kris lam le ka bamut ki breu ki bawan haka kerteng ke jong kris henry kim dai pat ki basisa henry ki dai ki balam le ki basukam baki bawan haka kerteng ke jong Jesus Christ henry kim dai pat kamut tin keren ku Jisu kin le kamu Jisu la ong ne baki kita ki Kristus lam ler baki nong thu pa balam ler kin mi bakin pun i ki dak ki bakrau bat ki jingpla kat ban syukur la dala wat ki balajit du uang hak ni ngalai thu lupa hapi tin minta perlok be i ka ne bakaja keleng wat hang ni hari kasi jomiro ni i kata ni i si bon ba ki kam ki bapla ki kam khala ki jingpla
ki kam ki bakrau ki dak ki bakrau ki baki ki le baki bon baki brio ki le chata ki tu chata bale namar baki I ki dak pla ka ba ke thu pa ngi ru ba po lenong bakhat lai jong jing pin pao ka phang uta udong thu pa balam ler unle ek unle yu tau nong thu pa balam ler ngin sem ye kane ha jing pin pao nong bakhat lai da khot ka bakhat lai du khat sau ong ne bat ule ye ki dak khla bakrau kat ban pin hiar ye ka ding na beneng cha ka khendo ha khamat ki brio ti usyukor no ye kita ki basong halor kata ka khendo da kita ki dak khla ya ki bala ai bor ha u ban le ya kita ki bala ai bor ha u ban le tingi I hang ne ba ka bible kai tho ni buta unong thu pa balam mer unne yu un pun hiar ye ka ding na beneng ha khamat jong ki brio baro kamu diu kane aba ong pen hiar ye ka ding na beneng ha khamat jong ki brio baro kamu diu kata ha ka bible kading ke yang parsiano ni ken maun em kasni pentakos ka bible kai tho ingi bakala wan kata kal air kala be bat lai I yo klik ding bu syong ha du da syong halor uwei pat uwei kitu ki baidan hatu ka kamera ba kumba sispa athongut hakasi pentakos kisengran ki jong Jesus Christ perkilai sedang menduai de ki wei pat ki ktien jong ki wei pat ki jai ben rio bakin lit penyelap ya ka gospel tingi I hang ne baka ding ka yang pasi ba yo mensim bakoi tikum ta bangi I haka bible haka jing pe pau ka thu bu ni nong thu pa balam ler unne yu pen ha ka ding de beneng ka bamut un le ya ka ne ban pen I ya ki dak khla dau mensim re dei pat mensim jong play Deu mensim jong blai deu mensim bersyukur mensim baman mensim jong setan ki kemau ne makapor hak la da pila pulis pang ujo pini I hang tu baki syakri jong ujo ki wan chu ujo ki wan chu ujo ki wan ki mare ki ang ki ong baka ding na beneng jong blai kala hap perkala penduk no kita ki jong u baro don jing jong u baro ki ong ka ding no blai kala hap Henry katu ka ding ka bahap kam de nu blai ka de nu setan du la ban le ikata desi filan perkhat kom nu kom ta kila ban le ik kamba la dam de blai bale aku apa ni pengen mau pi kandet ba ha Egypt ha katu kapor ka ba u blai upen kalab sen ya u ding do jong Moses itu kinong le bertong di jong uparo ru ilapen kala beseng itu ki ding do jong ke nang ta por pen kelas 6 ya ka ya ki wa barok khat hapo Egypt ru itu ki nong le bertong ki jong uparo ru kila le kota kilala ban le kata tinggi I bahang ne bu setan ru ula ban le ki kamba na ta kadau ngidei ban sung tho mandu bale gitu ki kamba ndei tang balai I ya ki dak khla ki kamba kamut la le ublai em kamlong ta Dei ban husiar bah nama laki ke bukat do ibun bah in wan bat ken le ki kam khla ki dak in pen I bar ka bible ka ong ru kum ne nei thai bat nga sapo ar Thessaloni ka long ka ba ak ka de khot ka ba endai ka bakran chapang uta ubrio jong ka pop ka ong kum ne uta ken uba ka jingwan jong u talong kat ba kum ka jing terai usatan da ka bor bat ki dak khla bat ki jing phala balam ler baro bat da ka jing syukur ka jing bom hok baro na ka beta kita ki bajot na bakim sim la pediang ya ka jing ie ya ka jing sisa ba an pen im ki ti na markani ublei upha haki ya ka jing trai ka jing baklan bakin nget ya ka lam ler khanang ba an yo pen rem ya kita baro ki bom sim la nget ya ka jing sisa henrei ki balas ngau ba ha ka jing bom hok ka khin ju blei klai thu sai ngin to bakin sabun bah kita ki jinglek ki dak khala ki bakin ki briu jong setan kin wan ban syukon ho iki babun kita ken ki bam I ka jing sisa ka jing sisa ka de ka ktin ku jong blai uji su ong tu ha ka jing duai ju apo get semane ha ka hawi on senang bakhat nyau dukat bakhat nyau ong tu pun kentang ki de ka jing sisa ka ktin jong me ka long ka jing sisa namar baki bun ki brio ki nget ka ktin jong blai kin ban pulih ka ktin jong blai na kata kadau ki syak syukur ki syak elam baklano hakini ki
Chris lam ler ba kinong itu upa balam ler nang ta ublay mensyua kapol jong ki Israel ngisam ba ki bon ba kinong itu upa balam ler lawan bat ublay usya kanang ya kataru usya kanang ya kataban le iyo banten ju iki breu jong u lakin yai ne em hakaktin ki jong blay nekin ya but na oi kita ne ki breu ki bawan bat ki ba le kita ki kampala ka Bible ko ong ni Deuteronomy kan nong ba khat lai kan khot to baning kong haduk ka balai ko ong ni wong blay lada unong itu lupa ulami ha pedeng jong pi lan ni unong po sniu ye kijing po sniu bat u ai ha me kadak lan ni kijing pla bat lada kata kadak lan ni kata kijing pla ka urlong ya ka ba ula keren ha me uda ong tu yangin ya mani ye ki wei pat ki blay ye ki ba mem jutep bat tu ngin sakri ye ki so what sa skor me ki tien jong ta unong itu lupa lani ya uta unong pos niu ya kijing pos niu namat utrai wo blay jong pi uten ju ye pi ya kaban tip la pi e ni em ya utrai wo blay jong pi dala ka donut baro bat dala ka mensiem baro pi u blay usha ikini bikin wan bat kani kade ka wei kalong kum ka tes yang ngai pi langi it you blay ne langi it ne you blay langi ladangi it you blay ngin yai ne hakaktin ke jong blay ngin dum nget klumari ki ke barkhot ngin yai ne scam hakaktin ke jong la kita ki wan man pin i ta ki dak khlak langi i ki bon ki e ki baki ki le la ki bon ki ber ki tot chata phi wat lek nget yit na kaktin ke jong blay tin ku jong blay ka de ke jing sai jat jong i bakasarak hakilin tiya ki jong i ka banya lambet yengi banginum phai sa kadyang ni sa kamonru Handa ka Bible ko ong ingi bangin si asngo la ringi puli ka tin jong blay la ringi wat u blay hi un hikai yang ai pe un hikai yang kanu ka bade kanu ka mamdai ka Bible ko ong ma pin si asngo i ka sor ka ban ong kani ka long kata kalinti tu ya pia ka kata de ka ik bakak tin jong blay ka hikai yang ai pe bangin puli ka bangin wat u blay un yalam yang ai pe nang ta ringi syam chu syuru Hau Matius nomor aksadu khat bakhat wayu Yesu ang bon kinang itu upa balam lero kini bakin syukore si bon kani ni ka dor ka ba PE pang kini kinong ngalap di banga subo ang ni kendet di bangala banyo na po internet di ka dor jongki ini ki bon ba ki la hikai baklai ki breu keleng ka perthai bakini ki di ki wei ni kinong yalap di bakrau ba pau ba kari Amerika mentah bak ki bon ba ki breu ki lek ya sngap di bot ki jing hikai jongki ini ki breu ki hikai si bon ba ki bata ki ban penjat ki breu penjat ki breu ki ban lenno wan yu Yesus Kristus ini ki breu ki wan ban hikai ki yang ba pi plade pide ki blai yang ta ki hikai ba u blai un alut api ka spak ka phau par khoi ki bar khoi ki ba pi piran kam ni pathai ko apthet kali pi ko ka building pi ko ki bar khoi u blai un alut ye pi bar khoi kata ri ki hikai jong ki bo blai ko pi phendrus pa kata ri ki hikai jong ki bat la pi ko ban rus pa ke ba pi ko ka de ban le ka lang pin chu ai pi sa saki sibun kata ri ko ni ki hikai jong ki nang ta ki hikai sebut ki bon ma ki we ki hikai ki balam ler ki ba syukur dang ki ban ki hikai ki ba hadu ba ki beri tim so thosho ki la len yu Yesus la len yu Yesus berkini ki beri ki abaki yalap ki lapang ki ban penso tanat ki beri tang ki ban so tanat ki beri ndai baki hikai ki beri bakin kelap mut na kapap kim hikai sa phang baki beri ki don kam ban phai no na ki pop pi jong ki ban im no ka jing ka pathamai ban IT le di su blai ban ya di kata kalinti ka bakhem em kim hikai kum ta ki hikai tang sapang ke baki brio ki sunan e banyo sngo bar ki long thik kum kani jing ong hapo Jeremiah kan nong ba arkulai de khat bakhat riu ka do khat nyo ha ko ko po jong Jeremiah ru ki bon ba ki nong thu pa balam le u Jeremiah ha ban yele presa ki bon ba ki nong thu pa balam le u Jeremiah marwai u de nong thu pa jong blai ha ko por but hakani ka por ka baja idan ki bon ba ki nong thu pa balam le but u Jeremiah ong kumne ong utra ki pat wat ngap iki tien ki nong thu lupa ki ba ye thu lupa phi ki hikai ka jing thala ye phi ki kran ye ki jing itho pa ka do nuat jong ki hi ti
am na kasuntur utrai. Iong halakasngi hakita ki ba iben nga utrai ulaong pinyo sok bat ha uway baro uba yad ha kajing mutulap ka donut jong uhi iong kajing sni way kan am jaya pi kata ka dai ke ba ni sem mentaro ibon ma ki brio ki ne fo palam ler ki wan bat ki yalap sepang ki brio tang sepang ki ba ki brio pisong tangat dei sepang bakin yalap baki brio kan kala mut na kapop kam dei kum kata Henry ki suang baik ba amnum dan kanu kanu basni banjai pi long ki ba pi long ki ba ibrio ki ba ibrio ki ba badai ban ruspa ibrio ki badai ki ba start kum ta ter ki brio ki udan uwe brio ba kateng Joel Austin ubaya lap hapo ude uwe nek pastor hapo Amerika uni ubri uang kumno uang ba I am good, I am beautiful, I am strong, I am wealthy, I am healthy kum tata tersu I am baik I am wise, I am rich kum kitabet Henry ka Bible ko ong kumno kini ki ong ba I am good ka Bible ko ong ba there's no one who is good kam dan su uwe ru ubah ka Bible ko ong kata dan su uwe ru ubah hatu kapor ka ba udan uwe ruspa ukli jisu ang kuno hikai ba ke bangade banle ka bangan yo ka jing mam jukot jisu ang tu balai me khot yang ba am dan ba weru tang ubleken hendeng kini kinong itu ulpa balam ler kini kinong yalap menta ki bangi ikeleng ki ong ba I am good, I am rich, I am wealthy, I am healthy, I am strong kum ta ter I am blessed ki ong ti kum ta ni iken kini ki bala pendep menta akan kapor ke jongi kapor ke jongi ki melap sepang kata ki brio kan kelapa mut na kapor ndai ka Bible ko ong kum ne ar koran kan long banyaw dukat ba sipok ong na mar kata ka jing sungsi bariu belai ka penlong ka jing kala ka bamut sa ka jing penem ka bamba besu Henry ka jing sungsi ka jong ka perthai ka penlong ka jing yap ipi habang yalap si brio ni dai ban baki brio kin poi sa kata ka jaka ha ka bakin sungsi na ka benta ki pop ki jongki bakin kala ka bamut no sa ka jing penem kata ka de ka gospel ka bangi dai banyalap si brio jisu habo upha ka tu ka great commission habo upha eksendan uang ba haka kerteng ju nyalap ye ka jing kala bamut ba di ka jing map no ikipop kata ka de ka bangi dai ban lek ban benas ka pathai ka jing kala bamut ikipop bat ka jing map no ikipop Henry mentangi i pat bakalong da kongpong nang ta ada arti mutil nang basau dukhat ka balai du basau ko ong ne namar kapor kan ja habakin am sya skor ye kijing hikai bajanai Henry habaki don ki skor badai kin ye kenton halade ye kinong hikai kat bakum kijing kuak brai jongki hi batkin pen pai no ela ki skor jongki na ka jing sisa batkin pai khaman syaki puraskam ingilai i ye kani mentaro ibon ma ki brio kile yu ki kenton halade ye kita kinong hikai ki ba keren tang ka ya ke ba ki ko banyak so bikiran ndai so ke ba ublei ko ban keren hake kim ko aso banyak so kata Henry ki ko banyak so ya ke ba ki ko banyak so dena ta kadau ki jet ya kita ki brio ki ba keren tang ki ba ki so tanat ban sengap Henry ya ka ketien ka ba ublei udan ban keren hake kani perlu nilai ini kata batkin pen phano ela ki skor na jongki na ka jing sisa bakin pai khamat sanu saki puraskam ila pai no ki khamat jongki na ka jing sisa kim yu iso ka jing sisa ilang nget ya kalam ler ong bala ong menehang tu ba ublei un pha ya kata ka jing lam ler bahkan tre haki ngan puli biang sesin na art Thessaloni nong ba art khat wai ko ong ne tin na markani ublei un pha haki ya ka jing tre ka jing bakla bakin net ya kalam ler
Ublay unpa ya kajing tray jong kajing bakla. Haka Bible parang ko ang God will send them strong delusion. Kata ka kajing bakla kata kajing amir ka bakraw do tata. Baki beriu kan nget ya kata. Balay namar bakin itsu ban snow ya kajing sisa. Kim itsu ban snow ya ka jing sisa. Nang ta do upol ukran kumne. Hakikam ki apostol kalnong ka baat phaw khat baat khandai do lai phaw ong kumne. Uang natip bahadin kani kajing let no jonga. Disuri baru narsat kinya besut hapadeng jongpi. Kim da isen ya kata ka hukum ya kata ka kunhun. Bat na padeng jongpi hiru. Irangba kinya mi ki bayalap ya ki ru ki babakla. Ya kaban ringpa ya ki senran hadin jongki. Upol wakren ni kani uang bahadin kata kajing let no jonga kamud dah yap manga. Kinsa wan kita ki suri barunar. Kinsa besut hapadeng jongpi. Kamu dah pedeng jong ki Kristen. Ibam isen ya kata kenhun. Bat na pedeng jong ki hiru. Na pedeng jong ki Kristen hiru. Inya mi kita ki rangba. Iban yelap iki babakla. Ya kaban ringpa ya ki senran. Ha pedeng hadin jong ki. Mentang ngilai ini ya kan ya perlu ya. Ni ini ya kata. Na ya pet caki wiki jaka suki wiki ri. Pet yang ni hari jongi. Pet yang ni hari jongi. Pet yang ni hari jongi. Yakini kiki berkhot nilai ini berkelalong sisa kumta berke Bible ka ong kumne how ar Petrus nong ba ar ke khot benikong hadu balai u Petrus ulai thu lupa wong bakum ba kalong menchwa ka po ki Israel bibun ba kinong thu pa belam ler ya lam ba kala ki brius ka jing mane ble thau wong kum taru kin sa wan ha pedeng jong pi ki Kristen ru ken siami inong hikai ki bakala ki banyalam bakala ki ban hikai ki Iba haduk baki beriu kan lenno yu terai bala jete kiru. Kinum su thoi ru em bakina len yu blai. Kin sngoba idang mane yu Jesus Christ. Idang mane yu blai. Henry pause kila phaiden. Nau blai. Henry kila don kinong itul pa balam leru habedeng utau pat lang. Kumba habedeng jong piru. Kin long kinong itul kinong hikai balam ler. Kumba habedeng jong piru. Kin long kinong hikai balam ler. Iban wan lam tu hapo ya ki jing hikai babakla bapenjat no. Bat haba ki lenno ya uta upenrat ubala sius pa ki. Ida penuwan kumta haladihi ya ke jing penjat bas ter ter. Hi uloong bagen sawan hapren jong kiru ke sawan kita ngi hikai balam le. Kumuji sula da maha upor ulakrannya kata upetras ulakrannya kata. Petras ulakrannya kata. Bat ka ongno ki bawan lam tu hapo ye ki jing hikai bakala bapenjat bat haba ki lenno ye utau kenrat ubala sius pa ki kalong ki bas ngulingo mahad kita ki jing hikai ki bakum no ki bahadu baki hikai ye ki brio ki banget u Jisu bakin len pat u Jisu bakani ka jing len kamdai ka jing len no da ka baki das ngutho pai ndai ka jing syukur ling ba jong ki jing hikai ki brio kim sungtho baki len u Jisu kum kawai kan nuksal esing alaban ayat ini kalong ba kadon gajing hikai kebahikai bu Jisu hadin bu layap hakading penaki om ulet cendujok di penun kam bakalai ka ketin ka Bible di om ulet cendujok bat hangta hadujok usha kerdam hakiksud usha penciptam hakiksud kidan pada ki baong ba ulet banyalap caki briu ki badan hapo dujok kata kapor itu ki beriu ki bayap mensyua ha ka flat ha ka podong Noah ka jing slay idan ki bahikai kum kita Henry M rada kalong kum ta kawamut ka jing sya jong Jisu ha ka ding pana rada Jisu ha banlet dalaya pading pana sa sudujak ban sya penjuta madujak dalong ata kadur kamu ka jing yap ka jong Jisu Kristus ha ka ding pana ka jing sya ka jong Jisu Kristus ha ka ding pana itu barak hat kilong lanai Kita berkhot ke peni baki 4 biang. Ublay 4 hun. Kata kadai ka. Jing hikai ke babakla. Kumno baki beri kilan na yu Jisu. Nasa kidon ki hikai bu Jisu let chatesha dujok ban yalap akita ki beri pat. Kiba layap no akat kopor jong ko Old Testament. Henry M kamlong kumta. Kamlong ka Bible kay thungi po Hebrew nang makanado ka barkanyo ba labu yu breu ba unyap sisin bat nang tapat kajing bisyak ndon syu kajing kelabamut
hadin ke jingiap de tang ha kapur ke ubri udang im ulah ban kelak bamut geladep kelak ke geladep yap ubahok unyanya ubahok ubapop unyanya ubapop hak tu ke parsi ke bu jisu ye thu sapang ulasaros utu brio ubaduk nongkrong bat utu riuspa kai thu ingi ba ujisu ye thu ingi ba anda haba baru anmut kilayap utu riuspa hakataka dujok ding ukwa banlet sangan ni kowe kaliang ke udan ulasaros udan bu Abraham hendre umasyo dan syuk balak banlet nang ni satai lan nang tai sini sesien balak ayap nang tade kad khot ke balai jong ar petros kalong ba ar khot balai ko ni kad khot ke baar ba kad khot ke balai ko ni ti sibun ke nyebut no ya kita ke jingle kat et jong ti ke bible ko ba sibun ba ki brio ke nyebut ka khabong kindian de ko no ti sibun kin nyebut no ya kita ke jingle kat et jong ti ibana ka benta jong ti an kran ben ya kalenti ke jing sisa ti ke jing bun jong ni ke noi kai ke balam ler kalong hadu kata-kata bat ki bun ma ki beri ke net ya kiro hadu ba ladang ni nyalap ya ke jing sisa ya kata ke jing sisa an sa khen bakalong ke ke basnio ha ka bible ko pareng ko ong ba truth will be evil spoken of kamut ya ke jing sisa an sim bakalong ke basnio hindi puli hapo isaya kalong ke basan kan khor ba arpo ko ong kordit ikita ki babu ya ke jing sai hajaka jong ke badum kum tatar iba khot ya ke babha ke basniu bad ya ke basniu ko bha bad kum tatar iba bu de ka ba dum hajaka jong basai bad ke basai hajaka jong badum ikeni ngilai i menta kalaja ha khamat jongi kini kalaja bad ha ka jing ko alalot tin ya khai ye phi de ki ktien bak thau nang ya ki ba kata ke jing penram namin slam kam pentut ba kata ke jing penjat no jongki kam samphya ka bible klai thu ingi ba ublai un penjat kita na kata kadau ni dei ban ong longkum ba jisu la ong to sumar ba unu un om syukur no ipe namat bun ha ki syukur kelwan bat kilawan nang tada ngan ni puli bat nga sipang na Ezekiel an sipuli stat na Ezekiel kal nong ba khat lai ke khot baningkong ter adu ko ba khandai kaniru ke kraningi sipang kai thu angi sipang kita kinong thu pa ki balam le bat ke bakut jongki ke bible ko ong kumne Ezekiel nong ka ba khat lai khot baningkong ter ong ne bat ka ktin utrai kalawan hanga kada ong kokun ubrio tu yathul upa persya ya kinong yathul upa ki Israel ki ba yathul upa batu ong hakita ki ba yathul upa nalaka jong ka donot ti bun ki brio ki wan baki ki ki brio ki baju ong ru ba utrai ul ong hanga kunta utrai ul ong hanga ta ong ala ko sni kata jing po sni ngai i kata-kata ublai pun i hangai kata-kata juk kala jah kini kipur baru ong gumni nalaka jong ka donut terus ngopi ka ktin utrai ki ong gumta ki ong terus ngopi ka ktin utrai la ong hanga kumni ong utrai ublai kordit ikinong itu upa babi ki babut yala ka jong ka minsim bat ki bamsim yo i ruem kamut ublai kam sim pen pau ye ki kam sim yo i nu ublai henre ki bot ye ka jong ka minsim jong ki hi ke jing mut jing perkhat jong ki hi ko Israel kinong itu lupa jong pi ilongkum ki ksar haki jaka sa klau pimsim lek kiu haki jing pra lemni pimsim penyang haki jing ada ya ka ying Israel ban yang hakathama ka ying ka sngi utrai ilayu i ki jing thala bat ya ki jing kran bertong balam ler kita ki ktien ki baong utrai ong ti utrai sim pha iki ti yang ba utrai ong kumta henry utrai ukham simpa iki bat kilap penkermen yaki brio ban pen scam ya kata katin
Bat ki ong haki brio. Ki keren haki brio kata kerukom ki ong mau bleu la ong hanga kata-kata. Ki pen skam kata kekrien dak baka ong dak baki ong bu bleu ba ong hanga. Ya ke baki ong haki brio ki ong ya kata du bleu. Ya nata kada bun ki brio ki yang nang ta dak ong kumne. Ha to phim sim yo I ya ke jing itu pa balam ler. Bat phim sim keren ya ke jing keren bertong balam ler. Haba pi ong utrai ong ya ka bangam sim keren ru ya ke bleu phim keren ru pi ong utrai ong. Namar kata kumne ong bleu. Namar ba phila keren ya ke jing thala. Bat ba phila yo I ya ke jing lam ler. Namar kata hakani ngalong persa ya pi ong utrai bleu ulang persa ya ke. Ibun ki brio. Yo I ya ki e. Henry umdeu bleu. Ibun ba. Kita ke jing itu pau jong ki babun ba ki brio. Ni sung thu bakam dei kat kum kakrien jong bleu. Kami hap sakti air em berkakrien jong bleu. Henry manu bapen I kini ki e. Manu bapen sengau hati kita berkoi. Ingat kata kadai kakam baselendet jong sultan. Ki brio ke syukur au sultan. Katu di kadak baar jong jing syukur. Jong pinong itu pa belam liat bat ikhlas lam liat. Nang ta kadak kebalai. Jisu ong Matius nang ba apsau dekat bandar ong ni. Bat pin sayok sengau syapang kitama. Bat kijing benai kitama. Tu sumar pi wat kuslai, wat sengau kuslai. Naba kadai bakini ki baro kin long. Henry ke bakut tempat raja. Kitama bakijing benai kitama. Yang ngat bon apa jongi ngimlong su kiba sa ka jingdum haba keren sepang kitama kini kisngi. Bon bangilai I kitama ngilai I kitama jong ka Ukraine. Bat ka Russia nang ta de kitama jong ka Hamas bat Israel. Nang ta de kitama mata utram lahir tama menakani ke Venezuela. Nang ta de kitama hapdeng ka Amerika mata bat ka Iran. Par kiwe de kiri basdang mentaban penkre ya kita ketiar hele tiar thama jongki nilai I kini bun ki brio ki ong ba imat kaperthai kan sa kut ha ka thama ba ka balai ngamtip ya kata ka thama ba ka balai kan khine kam khe ngamtip ya kata henry ke bang tip tikana kalong ba kaperthai kan numwai da ka thama kata ngiriban sengoti kana namar kaperthai kan wai tang anda habu jisu unwan tang handa habu Yesu wan. Dia kum ta perlu be ngilai ini yang bikin kita maruk kita jauh. Yesu wan punya semua sepang kita mah. Bagi jing benai kita mah. Ngilai semua buat ngilai I. Hakan ni kapor kat mengadang keren tu. Kita mah mentah kidon. Haka percaya. Kidon. Dia kum ta ngilai don. Ngilai I kini kidak kisen kibu Yesu keren. Bawa pindalai I kini kiki baro. Tip pi bakalong hajan. Haki jingkang. Kadak kebasau. Uang kum ni. Matius nombor apsau dekat banyo kong. Leba katinja benriu ka yang yele ya katinja benriu. Bat ka himaru ya ka hima. Bat kin long kin nem seniu bat ki jing piap tham. Bat ki jing kinyo jumai hasil bun ki jaka. Henry kini baro ki long tang ki jing sedang. Ki jing jenjar. Kini bar ki long ki jing sedang jong ki jing jenjar. Uji su ong bagian sedang ki jing yap tham ki nem seniu. Nilai ini em ya kene. Mungkin mau kini ki jinggap tham hak ni kesnem ki beladap arah kat kendai arfuai adu arfu aru ni I kita nang tadi kijing kinyo jumai ki babon ki jaka kijing jot kijing julor kijing slay dang manhakan ni hau arhajar apsan hu Desember arhajar apsan ni iba dan cyclone hapu Sri Lanka bakateng udetwa ki bon ba ki beriru ki la yap ki yeng ki la jot de ki tomba apsan hajang pilih ki yeng ki belad Ibri ki yeng ki belado na belajat na ibri ki belajar ki bon ba ibri ki belayap ki bon ba nang ta de hau jo benai hau Desember arpsan hapo Indonesia dan hado sihaja sau swatli ki jumai ha live hosngi sihaja sau swatli ki jumai ha rasi benai bila pun mundur ya kata hoi ke Indonesia ka de ke Jakarta ka baju bon ba ki jumai Henry 4 judan hadu kata-kata pat. Henry hau arhajar apsan hau Desember. Miyo iya kata.
But don santali ki bol kinuru iba bthailang hapo laisngi. Hapo laisngi. Kilong ki iba khlak ba ki ni ki jingja iba ngi ki ki. Nanta kadak kebasan. Jisu ong kumne. Di namar kepop kan man bun, ke jing babun kan man kriat. Ke jing jong ki babun du kan man kriat. Ngi ne mi kan ka pop kan man bun pham ta ka perthai. Ngi ke jing subha. Ngi teng perkhat baka shlong kam dei shu kanong kendong. Namar baki bun ki celebrities ki nong tam nong put ki bana ki perthai keleng saudong ki ba paunam ki lawan poi hang ni hari jongi. Ki lawan poi hang ni hari jongi. Hai ni sinong jongi ibarat. Minai kata bagi beliau kim shu ika jing sisa nambar bakal bon pelat kapok jing semua bah kila bon pelat ya tak kadau ki beliau kim nang shu ban ya jing jong ki kaman kriat no kadi jing iba keren ni kadi ke jing ya ke jing sisa ke jing ya ublay ke jing ya ki para beliau kani ken kelaman kriat no anda ke jing semua bah par kanang jor buat hapreng jong ki Kristan ru ngi kata ba haki jing sakri jong ki penung kam ya kita kirukam jong keperthai ban mane ban sakri ublai penung kam ya kita bon ki lek balai namar bakadon ke jingtam jingput angta ke jingtam jingput ke balong thik pum ko jong keperthai khlam ya pher eru nilai kaneru nah takada ko di ke jing syukur kadak ke bahan riu Jisu ong kumne halukas nong kebakat nyo dekat ba arkun rio do arkun nyo ong ne ti kum bakala long haki sngi unowa kum taru kan long haki sngi ukun ubreo kilaya bam kilaya di kilaya songkurim laya pen songkurim yaki tat anda kata ka sngi ba unowa ularung hapo kata ka yinle men ba kata ka jingslei kalawan bat kala penjat no yaki baro Jisu ong kum bakala long hakapo jong unowa kum taru kan long haki sngi jong kun jong breu hakapo jong unowa ke ka badja ka ong laya bam ke laya di ke laya songkurim laya pen songkurim ka bumut ba ka jingim ka kum ba ka yat bet ndon ke ru ka basneu ndon ke jing kum ba ka yat bet ka jingim ibun ma ki bre bisiong life will go on ki ong ta kani kadi ka ju ka mensim ka badan hakapo jong hakapo unowa welap sispa arfosnem Seki beliau tekapur Henry Kimnet dia kakin ke jong play. Nowa welap ba an sapen jat ni keperthai da film kala ka pamot. An sapen slay da ka Henry Kimnet. Kay ke badan hakapur jong Nowa. Hakam dadai ka jing bam net. Di beliau Kimnet syu dia kakin ke jong play. Kom taru hakini ke por ke sngi ke jongi. Ni iya kata. Bakat jingnet ya play kala dona hadu ta ta. Ha Genesis kalong ban riu dekat basan ko ong kumne. Ti utrai ulayu ba ka jingnet baman jong ubreu kala krawe ha ka perthai. Bat ba ka jing themu baro ki jing perkhat ka do nuot jong ila long baman halakasni. Ki jing perkhat jong ka do nuot jong ubreu ila long baman halakasni. Habangi hakini ki sngi ki news hakeleng saudong kari. Hakini ki matadang lasmi sausing kidang mi ki news cepang ki bon bha kita ki bril ba paunam ki ba jong ka perthai ki ba kraw bha ki ba riuspa bha ki billionaire jong ka perthai mentang tip cepang ki kam ki jong baki kile ba serkhai do tata kumdo baki penyap ki bril kumdo baki penyap ki khlung khana ki pencitom ki le bor ki nang ta ki bam ki bam ki do jong ki nyai ki kadono jong breu ka long baman ro tangi ki breu baki penyap yala ki baing masam yala ulok yala kalok yala ki khon yala katume nilai ilut ikini ki jing jabar khat jing sneu jing baman ha kadono jong breu ka long halakasing kumbalong ka po jong nowa mentaro ngila don hang ta ha kani ka ju ka por baraka po jong no waru kadon ke jingbam net kala kraw ba do tata ka por baki briefing net syo baru jisu ruang hau lukas nong bakat pra dekat pra uang henry anda wan ukun ubreu un syam ne em ya ka jinget ha ka perthai ki perlok bi jisu ra kren lupai kan di balai namar ba ka jinget
kan nang do nang dam ngata kadang midan kam ban pai su blai bakani kanum long hanga hapi ban siam yang habu jisu nuan ngin long kita badan haka jingken nang ta su jisu ong no hau lukas long bakat nyau dekat ba fu prad ulai kau ong ni kum juru kumba kala long hakisni ulot kilaya bam kilaya di kilaya thiet kilaya di kilaya thung kilaya te henrei hakata kesni ba ulot ulam ni no na sodom ublei ulapan hap slap da ding pada ukendok na beneng bad ulapan jat no yaki baro kum taru kan long hakata kesni hakaba an penpau yo kun ubreo kei kabaja hakasni jumulot kei kebalalong hakisni jumulot rapi puli Genesis pinlat pin sungtho kei kebalaja bar kei kebaja hatu kapur kadai kapop kabakrau hatu kapur kabaki brio kile kadai kejing song khasang usenrang bat senrang kentai bat kentai kile kata kei keba ijli kaman song ublai baden ta kada ublai uthang no kasodam bat kagomora da kading ba sirkai hadu ta hadu baka sodam bat kagomora kala de pai bat ujisu la ong tu thek bumbu blai ula thang no ya kasodam bat kagomora da kata kading penjat no iki baro kom ta kan long ru hakasngi jong kajing wan kajong Jesus bat hapo juda hinde pulih ka dekhot ka bahnyau juda ka dekhot ka bahnyau ko ongkom ni kumbaya ka sodom bat gomora bat ye kita ki nongba ki basaudong ya ka kom ka zebuwim ka atma ini ki bahajan jong ka sodom bat ka gomora kini ru pila thang pila inlang no kini ru ki dipisnong pila sakta lang hakat namar bisa marjan bat ka sodom bat ka gomora bisa kata lang ya kita ki ki jingle jong ka sodom bat ka gomora ki sedang man penbut ki jingle jong ki ikum ta makiru ki inno ikum ta perlu bi kadang kam yang ngai phiru bat nu mi jia ju ya janba bat nu mi penju penjanba la de bat ka perthai ne bat ublai ne mala dengi penju penjang le bat ka perthai ngi salong kum balong kini sinong ki badan saudong ya ka sodom bat ka gomora ya zibuwem bat ka adma iba inglang no namar ki sedang ban bud ki jingle jong ki handel dengi don i penjan la de sublai nginyo la imkan ke bible ko ongkum ne kumbaya ka sodom bat gomora bat kita kinong ba ki basaudong yaki haba ki ya shat ya le nuti sodom bat gomora ki le yu ya le nuti bat kidaya le but ya ka do ka wei pat kilik but ya ka do ka wei pat kamut yu kane kamut kede ke jing song khasang hakaba usenrang uino ya kata kajing ia dai jong ubat ka kenthai hendrai uilek pat bat uai senrang kom taru ka kenthai kale kom ta ka no ya kata ka ba ya senrang hendrai kale bat ka kenthai bat ile kata ka ba ijli kaman jublai ile kata ka ba ijli kaman jublai hakarukom ka bakum yakini labu yaki hakamat kum karukam maham ken dakaba kisha yaki jing pensitam hok kading bom jukut kading bom jukut ka ap nang mata jom kita ki beri ki balek kum yakini kijat kam pad mentah ka pertheru nganget phila jutip phila ui bakidon kita ke baki juong ke LGBTQI movement hakaba ki beriu mata ki ong ba kamile su mata ladang iit iwe compare kajing it kajing it yo compare ladang usenrang uit usenrang ru milai la kan thai ka it kan thai ru milai i ong kupta bat ki sedang ban penya tho song kurim ru iki ini ki dur ki bang pen i hang ne i pen i phi kata bat kan ni ka LGBTQI movement ile yu ki penungkam da rainbow color kum kata kalama joki rainbow dan ni simple lim barang itip bu simple lim udai symbol la ne utakadak bu blai ka dikajutang bu blai wete bu noa ba unum pen slai so ya unum pen jat so ka perthai de ka jing slai hendrai kini ki brio ki sim ya kata kajutang kan bu blai ulate bu noa dan ni bat ngir kumjo kila sim ya kata bat kila pen kala khongpong ya ka kila penungkam nang mata banle ka ba ijli kalau mungkin ke jing kran ben blai
Kani ka ade ke cingkran bang blek. But wat ki balang ru menta, ki la pediang ya kata. Ki la penyet ho, senrang kentai. Ki dan ki balang. Bar ka Bible ka ong kumne. Bar kini ki beri ki jupan long ya kata ka baki ong ka pride parit. Ban parit hasurok. Pride kamu jing sarong. Ki pen I ya la ka pop ke jong ki kim sngau le ran. Ban pen I se ka perthai. Baki le kita. Ki sngau sarong pen ban. Ki phong ki jan ki bi isir khai. Kita ela ke jong ki khmat ki le lut ki kam ki ba iting bi isir khai. Menta sa pareng. Haki school, haki public school ha pareng. Kaya ke baki jaki judan kita ke baki om ki drag queen. Kita ki drag queen ki deki ki senrang ki belapan kelakan thai ledi, ki belapan dat senyuk kan thai. Ki bala inject ledi de kita ki hormon, ban penlong kan thai ka sur ban kom ta ter. Ban pen I kan thai lut na dong sedong. Ban keliang no I kita ki benta ki basapo jong kita ki jinglong kan thai ne jinglong senrang ro. Kini ki beri ki lek bat kila tak kila pin kila ikum ki durksot bat ki leg ban hikai ki kena ki badang kelung ban hikai bat ki buon ba ki kemi ki pa hapo haki school ki julek ban keren persya ekane yong kumnu hikai ki kena sapang kita ki jingle ki bajabok ki bajaklia ye ki kena ki badang rit. So what happening what haki film ru nama taki kena haki cartoons ru ni kata baki lasdang ban tap ikine kumdo baki kena baki pet ikine kan penlong iki kena baki net oh bakata pelen kalong ke ba pelen kamle ke basliu ban pennet iki kena dok ki dangret nata kadau perlok ba ni dan kam ban pashu blai maka ni ke pathai kalong ke pathai ke baladap de jing sniep ke jing syukur sudah Pelada ngim pa syublay. Ngim yit yublay hani kapor. Yo ngin ngop aki ni kike. Ngin ngop aki jing riam ki jong setan. Di ke Bible kaya turu ingi. Bakini ki beliau. Hakapor jong ki Israel mensuar kilale ekane. Hakapor jong ki Israel kilale ekane. Isayal nong balay dekat bakandai ke ong ne. Kajing pau ka khamat jong ki ka flash persya eki. Bat ki pen pau yala ki Bagi penpau ialah kapop kum ka sodom kim jubure yaka kordit yaka mensim jongki namar kila ainong bas jingsneu yelde ki penpau kapop sapar kim bure so yaka kila ayat parit mentah surok bagi khot yaka ta ka pride parit pride ka Bible ka ongkom no pride goes before fall. Pride goes before destruction. Lani kajing sarong kalej haswa kajing penjat. Nilai I kata. Barkadak ke bahnyo kadak ke bakhat do. Sepang kajing wan asien juga pen I bau jisu la janwan kadek kane. Arti mutil nong balai dikat beningkong do ba arkong. Hendai tu tip ya kane. Bahaki sengi ki bakhat do ki wan ki por ba sitong. Namar ki breu kinlong ki ba itang hilade. Ki ba it sebai. Ki ba keren sarong. Ibalik kraw, ibakran sniu, ibam kongo, yalak kimi kikpa, ibam songo, ibam kuy. Kita kideki jinglong jong ki briw hakini si bakado nilai ini em yakane. Ni ini em yakane, ni baki briw tentang ki kam it hapun bani ki meran, bani ki wei part ki para briw. Kajing it ya kepisah, kajing tu kajing peniap. Karang nak kadau jong kepisah. Ibakran sarong. Ibalik kraw, ibakaran seniu, ibam kok ngu ilaki kini kpa nilai ilut ikini mentah. Ibam sengungu, ibam koi. Ibakhlem iet ilaka kenja, ibam iet ilaki para beriu. Ibakhlem map, ibakren siar, ibabun sang kalorni, iban keren tang sepang jong kiwei pat kibriu. Ibam sut nyau, nang tak ibarunar. Ibam iet iki babahai, kan iet sut kibriu babahai. It's na hiki basniu sudah. Kinong dilok, iba syukur iki parlok lajong. Iba hangamay, iba sarong, iba lekmeng, iba iit ya kejing semua bah kampalat, kamtam banyak kaba ki iit ublay ni inem ya kata ni mata. Ni itu kipor bagin nalong jeseng.
Kibun kibriu ke tu chano. Kibriu hak jesang ke thli. Kat bah ke jing so bah pat ki dap lot. Ki be lot chata. Ki ba ye ye ke jing so bah kham tam ban ya ki ba ki ye ju blai. Ki ba don ka dur ke jing ru blai. Henry ki ba len no ye ka bor jong ka. Na ki ni ru tu phai no. Ha ki ni ke sing yo sngo bah ba ki ju kibriu ki ba ju let ki jing seng. Jadi ki ki beri ma phila ban sem ru ha ki ki madan ha ba ki wan ki nong tem nong put jong ka perthai ni i kata ni lai i kata wat ki nong elam ru ki don hang ta nong elam ru ki don hang ta na ta ka daw ki don ke dur ke jong ka jing ru blai henry ki len na pat ya ka bor jong ka na ta ka daw pro bi ni lai i ni mi ki ni ki don hak mat jong ba u jisu ong kum ni da plai i ki ni ki ha lukas nong ba ar ko we de khat ka ba ar ko prau ong ni haba kini ki eru ki sedang man jalong. Uk mit patu mit ya laki klit. Naba ka jing lak im jong pi kala jan. Wong tuk mit batu mit ya laki klit. Naba ka jing lak im jong pi kala jan. Kamut iyo kane hu jisu ang batuk mit. Batu mit ya laki klit. Siya ingin kamit. Siya ngin mit ya laki jong klit jong. Siya no. Ka Bible ka ongkom ne. To pinmut brai kita ki eru ki bahaneng am ya kita ki eru ki bahaka khendo wong tu mut brai ken ka mut habu jisu ang tu khmit ela ki jong ki khle mit ela ki khle ka mut bangin khni ken chata ken ha ka jaka ha ka bu jisu kris udan menta ha ka jaka ka bu jisu udan menta bat ke ka bu jisu ule menta ha bane khmit sabeneng namar ka jing tharang gejongi ka jing im gejongi kam dei hang ni po perthai ka dei hakata kan ka bu jisu sebab pen kret nang ta jongi kamut bu jisu la janwan tu khmet tu mut brai kita ki bahaneng ki bakin jaman sim kamut ban phai su blai ban penlet ki jingpot jongi su blai ban pulei ke tin ge jong u ban yit ye u ban long ki blai suk no bat u blai ban khmi lenti kata ka jingwan ge jong u Kaya kata ka jingmut parlok bayin. Ban yit ila de. Ban pla ki pop ki jongi. Ban kala ka bamut. Ban imno ka jingim ka bathamai. Nang ta de Kolosai kal nong balai dekat benikong kong ni. Lamar kata la dalam penmi lem ya pi bat ukris. Tu wat ya kita ki eru ki bahaneng. Ha ka ba ukris udan. Ubasyong syakakti kaman ublay. Tu wat ya kita ki eru ki bahaneng. Ha ka ba ukris udan. Yu Jisu habu ong tu kret jang ki klet kamut yang i bangin ya pet chate sejrong menta. Hendak ke jingmut ju kalong bangin. Penlet jingmut ya kita ki bahaneng. Ha jaka ka kata jaka ka bu Jisu udan menta. But u Jisu udan menta kata ka di jingkeli. U Jisu udan ha kamat jong ublay. Ka Bible kai thu ingi po Hebrew ba u Jisu udai uta orang baling dok jongi ubayeng na benta jongi kibril. Ubayasat na benta jongi kamat jong ublay. Hukum takan perlu berikat pada Jisu udang don banyasat nak mentah jongan jong pi mentakan kedai kepor ke bangin yit ila dia ban wat Jisu ban pediang Jisu ke jing jungi namar kepor kan poi ke ba Jisu un sami no nak tempel ke jong ublay Jisu numia sat shot nak mentah ki breu ha kata kepor kan ita ki breu ki bam don Jisu kan undang ya sat jong pi kan kiniap undan bayasat anda ho blay ubishara ki undan bayasat manu mentah jong pi Henry mentah la dengan yit Jisu kat budang don ha kata jaka budang ya sat nak mentah jong jong pi ha kata rasi jong jing bishar Jisu yang nak mentah jong pi ha ka jing bishar bar ka Bible ka ong dan penkut dikini ketien na po Hebrew nong bakhat dekat baar ka baong kumne deka bakhmi syau Jisu unong penlong bat unong penjanaya ka jing tere jinget jongi ubana mar kata ka jing temen ya kepala bu hakmat jong usya ya ka ding pana uda iben ya ka jing le ran bat ula syong ha ka kti kamun ka khat blai wang da ka bakhmi syau Jisu kan kamut ka khamat jong pi kan perlu be ke dai bandan hano hau Jisu Kristus menta ke dai bandan hano syau Jisu Kristus menta kamut ke jingmut jing bakhat jong pi ke dai ban panlai tang syau Jisu ubalai unong penlong bat unong penjanai ka jinget jong pi bene Jisu la ong em ong dawan ukon ubri hata un siam ne em ka jinget nya ka perthai henel danga khmi da nga ma phi khmi shu Jisu menta ka
ngin syam ngin don ya kejingat ma balai nama udiu Jisu utabu penlong bat unong penjana ya kata kejingat jonga jongpi bangin la ban yang kata kasngi ke bakhadu hisngi ke bakhadu jong hisngi jong jinjinja kumbu Jisu ru ula syak na kabenta jonga jongpi ula leki lo keding pana balai mau Jisu ula ibenya kata kejing le aran balai jong kata keding pana namar ba Jisu uyu i balada Jisu umia pa keding pana yu i kenyangai piru hata bening hendai deka ba ulet keding pana pat kejing keman ju uga deka ta ba un salah ban pen im yang ngai piru kade katakan warlok ba in tung ngan pen kut ya kani khubor de kini ketien bar ngakepat bengin le kong ta thek bengin pai shu Jisu Kris ngin yit yu ngin wat yu blai ka Bible ko ba tu yit yu blai tu wat yu blai ka padang la ban sem yu ka padang la ban sem yu bat dal pi wat yu de ka dono jong pi baro kan u blai kwa ngai pi bengin wat yu bengin sem yu bengin pen kre le de ha kata kasni bo ji kan Jisu unwan kana mal di Jisu unwan an sem yangi kiba la pen kre gum kita kibriu kiba kam la pen kre bat ha kata kasni kini upload tenda yangi kan kiba la pen kre u Jisu unyalam no ingisha kayeng kajong kwa jong u kabo la pen kre na kamata jong ni de kitu kiketien parlo be apen kut ikan ikut kubur nam takaburan mujung blai amen